Na ki tyllong um ka Ri Khasi, ngi wanlam sha phi ka umsngur bakhuid bad bashngiam. Ka Beats Aqua, 10 snem dang ïai pynjah sliang. Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih kthang, uwei u rangïalehkai basketball ba la mihkhmat ruh ïa la ka jong ka ri, la ong ba u la khlad noh syndon hashen hapoh ka madan ïalehkai basketball ha Rohtak, Haryana, katba u dang ïakilan. Katkum ba la shem bad ïohi lyngba ki kor ringdur jong ka CCTV, ka pyni ba u Hardik Rathi, uba dang kilan pynsyaid ïa la ka jong ka met, bad ha ka khyllipmat kaba dang kynthih ban kynjoh ïa ka nar kaba la teh ïa ka jar, u paia baroh uwei u la shu khyllem kynsan jraiñ raiñ raiñ, bad ban ban beit bhek halor jong u, bad ka lyntang kaba la stah na ka bynta ban pyndait ïa ka jar, la ong ba ka la ban beit ïa u na ki bynta jong ka shadem. Wat la da ki samla kiba la ïakilan lang mar mar ki la ïarap ban khlieh ban pyllait im ïa u, pynban la ong ba u Hardik na ka daw jong ka jingjur palat ka jingmynsa, u la lap ba khlad noh shisyndon na kane ka sla jong ka pyrthei. Kum ka dak ka jingburom na ka liang ka Haryana Olympic Association ka la shim ïa ka rai ba kan pynsangeh lut ïa baroh ki program ïalehkai ki jong ki ha kine ki lai sngi ki ban wan, ha kajuh ka por ban thung ïa ka kynhun ka ban tohkit bniah halor kane ka jingjia. Kane ka jingjia ka la jia hadien lai sngi ba kum kane kajuh hi ka jingjia ka la jia ha uwei pat u khynnah uba dang 15 snem ka rta uba la tip kyrteng kum u Aman, uba la duh ei ïa la ka jong ka jingim. Bad kane ka la jia hapoh Hoshiar Singh Stadium kaba don hapoh Bahadurgarh.